Na pedengki officer pulit balapau kerteng na kabenta ban shimti ya kashuki Director General of Police Khubor hadin ka jingshong thait no u DGP bamenta u LR Bishnoi ulat Khubor hakasni sajjan ulapan bena bala Thung ya kakong Idashisha Nongrang kum ka DGP Thymmai Khubor. Kakong Nongrang kan sa shimti kum ka kli du jo katanat pulit na du ka arpau tarik mentau benai na kabenta ka samoy trekam ka ba arsnem kata hadu u benai jemang ar hajar arpun rio. Halor kani na kaliang menteri rang ba Khubor konrat ke sangma ulai khuble ka kong Nongrang halor ka jingsha jit ban shimti ya kate ka kerdan ka kong Nongrang ka kelalong kalong kumi khasi ban ningkong ban yo obat kum ka DGP ha ka history jong ka Meghalaya.